men para ke jongo try ngai khoblay phi haga kerteng ka jongo Jesus Christ nang penem uba jonga ba jong phi ka khobor ka bangan kren she phi haga de gapor kalong naga gospel ka jongo Matthias kalenong ka bakhat fra bat ke de khot ka arphway arfuar ka ba kren phang hadukat no sin ngin map yo prolog jengi lane u nongshun jengi lane uno bale po persya yengi ngin puli ha gene kapor enda kumta u la wanu Petros ha u bad ula ong ko try kat no sin ba prolog jenga un le pop yenga bat ngan ma bi u hadu nyau sin u Jesu la ong ha u ngam ong ha me hadu nyau sin henrei hadu nyau pau sin nyau pi hang ni ngakwa ban ya pusan bat pi ya kane ka kentin ngis kem kani kalong ka wei na ke benta ke ba kongsan henrei ka ba ngi baro ngi juklet ya ka ba kum kane ban map ya la jong parlok ban map ya la jong parmarjan ban map ya la ki jong ki parbenget ban map ya gitu ki belas new yengi u Petros ru ula lengo i kane bat ula keli yo Jesu ulong kutrai kanu sin ba prolog jenga ule pop yenga bat ngan map yo hatu nyusin habong nyusin lasngau sha ule pop lamap lale pop lamap haru nyusin ngisngau bakala bun bahasa sha henrei Jesu Kristus ongkum ni ngam ong hame hadu nyusin henrei hadu nyau pausin nyau pausin nyau kadang mula di multiply kata kalong saus pa khandai posin kataru ngalaman ong haka chisingi nama kata gani kapor habangi kren ye gani ka benta bang kat nusin ngin map kamut ngin ye map ngin map klem de put ka jing map kam don put setia lade u prolog jingi u yele persya yengi lade u kren yengi lane upen mong yengi upen sausi yengi henrei habu wan ban pan map nangi ngir ben map be ngimde setia benong ba la kata sin pilek komta yanga lane melek komta yanga nganam map show ngani to pi nga kren yakani katkom ka jing pen pau ka jong oblay ka jing pen pau ka jong oblay ba oblay wong ngide ben map be namar oblay ka jing it ka jong oblay kabau udon na kabana jong aba jong pi kolong ba kraw hadu kada kata haga bangi long ki ba pop ndre kreso la yap pli nam da jongi badula map no iki pop ki jongi habangi le pop persya yo blai bon sin ngilele pop yo blai ndre man la ka bangi duai ngi pan map no blai u map ingi na kata kata pi tip ye ka jing kraw jong ka jing it ka jong blai bad ka jing kraw jong ka jing map ka jong blai kalong bamla ban mudur bamla ban kot ha jing champang jing breu hadu kat no sin ba oblay ula ban map ingi habangi le po persya yo blay dena kat dau Jesu Kristus jawab yo Petros wangam ong hame dang henyau sin henrei nyau pau sin ke henyau men map yo lo jong perlok jome habawan pan map neme de kata kalong ka jing kraw jong ka jing map jong le u Jesu kai ba ngi iwei waro nginya map keliang iwei hot nga bakren ha ka poru ngadon kam le si ka jing map ka jong no la ne ka jong pi ki parbenget jong pi ki perlok bat ngangich kamba u bleiru ulong kumta un map de nginya pe khendia sa ko ka point ha ka bang ba la ngi map ke ka balong ya ka jing em ka jingi hato blai kain em ye kata ba ngila ban nom map ngimdon kaman map don em kata kaji kai kata tu dia puli gane ke por naga gospel ka jo Matthias kalenong ban riu bangin lek ben puli ke de khot khat sao bat khat san Matthias lo man riu de khot khat sao khat san kong kom ni nabala da pi map iki riu iki rengkang jongki ukpa jong pi ubha beneng un map ru ye pi henrei la da pim ya map ya ki breu ya ki rengkang jongki ukpa jong pi ba beneng ru un map ya ki rengkang jong pi kani kalong ko wei shushu ka ba khame ublai namar blai udeba map nak ka dau hikai hang ni ong ba la da pi map ya ki breu ki rengkang jongki kom dau blai jong pi ubha beneng la ukpa jong pi ba beneng
un map ru yaki rengkang ke jong pi Henry lada phim ya map lada phim map setia yaki rengkang juga beriu kibal yele persya ya pi wang hang ni ong pa jong pi ba beneng ru una map setia yaki pop jong pi una map setia yaki rengkang jong pi nama amdan setia beriu ba biang baru ki beriu ki don laga jong ka jingduna hagabangi kumbakla kumle pop de naga kadau pa jungi ba beneng uno map setia gi pop jungi la nikirengkang jungi la ngiru ngim simla map setia ya kitu kiba la le pop yangi tena mal kata ka don kami ka jing map tu ni pai menta ya arngot ki brio kiba ngakwa ya ka ban pen kan mau beningkong hi dai Jesus Christ bakloi ban map wat halor geding pna hagba ulat syasana pna wong komni ya kitu ki brio basana pna yo wong kopat tu map ki nama kim tip ek ei ke bakile hi nama kata Jesus Christ wat ya kitu ki basana pna yo oro umap udon ka donut ban map ki ka baar bani Stefan kamu apostol nambah nyau kin sa pe kini ki de khot nadu ka de khot ka ba san po kendai riu po oni ki kentin de kilalen tamayu Stefan habau dang duai uloong Atura Jesu to pediang ye ka mensim jonga de ula dem laki ko siu wala pertada ka tin bajam aturai wa theu ye ki ya ka ne ka pop de no la ong ye ka ne ula yo thiano kumula yap na ti hang ni ka ta ka donut ka jong Stefan kamut long kum ju hi komu Jesus Christ bang aturai wa theu ye ka ne ka pop haki ye ke ka ba kila le ye nga ke ba kila len thamau ye nga compare Henry to map iki pop ki jongki kata kalong ka donut ke ba map Henry manu ken bala ban map ka kum kan ni ka jing map la dede ka jing long do ka jongi Henry la ngi khat ba kum ki Kristan bat kum ki benge ya utra Jesus Christ ngi de ban map ye ki briu ye ki rengkang jongki ngi ban map ki to ki nong shun ngi ban map ki to ki bales new yengi ngi de ban map namar blai ka long ka ba don kam e yengi bangen map ye ki nama kata koi khon ke jong belai ai ba ka jing map ka jong em ka jong pin map ya ki bele new ye pin map ki to ki bele bakla ye pin map ki to ki bala pin mong ye ka jem jong pin map pinam theu setia ya ke ka ba ki briu ki lele namar belai pin long shisha ki Kristan ki ba kongo ene ka tin ka jong belai ka long ba pin ban bud ye gnuk sa jong Jesu ban map ya kita ki bales niu ye pi lane ban map kita ki brik balale pop persya ye pi ngan bu ka jing duai ki balang kot nam da jong pi baro ba pin don ni ka donut jong ka jing map ko pa jing ba beneng wana khmat jome ha ka kerteng ka jong Jesu leng ba ka ni ka tin ka job leng yo sneu go tribe mami mi ongo Petros habu Petros la kli ni ka jing kli ka no sin ngan map yo prok jonga bale pop persya ye nga hatu nyo sin rebel ong ngam ong hami nyo sin re nyo po sin ke nyo tra Jesu ka ni kalong kaduksa bangiru ngin ye map ngin map bi webe baro ki bless new yengi badla da kat no sin ru ngin ye map ye ki nam kata ai bor ye i webe baro tra Jesu ki bi osngeu lengba ka ni khobor bangin doni ka donut ban map ya i webe baro haga jilong briu kila ban don ki jing bakla kila ban don ki jing duna haga ni ka tai Henry habak i don ka donut ban ya map kata kalong ka ba kin bud inuksa ka jome ker khu ye ki baro bi osngeu ni tin ka jome haga ni ka por ka tengu Jesus Christ amen.